Kasngi basuk bat bakman ne phi baro. Apdang sobai phi shakani ka jing pule Bible. Bat ka subject kabang ne pule mta kasngi kalang u Adam katkum ka jing tumu bom jukut. Kane ka banta la kumno kalong kapang kaba don kam ba bangin pat. Kaya rapingi ban sungthu ya ka jing long jong blai. Kaya rapingi bangin sungthu ya ka gospel ka jing penem. Namar ba kane ka jing shisha kabang ne pat menta ka don jing yadai bat ka jing tumu jong ka jing penem. Ha ka shti ka jong Paul ke Ephesus ni syam kini kintian ki balatha. Hangakan uba khamret banya uba retam na kiru khuj baro. La aya kani ka jing ai ya ka ban ya lap ha ki gentle ya ka jing khan rai spa bom la tipshu ka jong ukras. Bat ya ka ban pen snguthu ya ki breu baro. Ka ai long kata ka jing penyat jong kata ka jing mayan. Ya ka bala bu'ri na bom jukut haublai ubala thaw ya ki ik baro. Khanang banyo pentep menta ha ki jing sensar bat ha ki bor ha ki jakab na da ka balang ya ka jing start babun sertap ka jong ublai kat bakum ka jing thmu bom jukut ya ka ba ula thmu hau Kris Jisu uba utrai jong ha ki ni ki dikhat upol u yathu ini sapang ka jing khat jong u bat ka mission jong u banyala ha ki breu baro sapang Jesus Christ bat ban pen pau ya ka jing mayan ka jong Jesus Christ kaba laburi haublai nadu shwaban pen shong nang rem ya ka perthai bat ha ka dekhat ka bakhat wai upol u yathu bagane ka jing mayan ka jong Christ kadai kata ka jing thmu bom chukut kaba ublai ula thmu hau Christ Jisu bat ladang pin pule ha ka dekhat ka ba ar bat ka ba hadu ka ba hendreu shakmat pin syam hang tu ba upol u yathu ba ya ka ni ka jing mayan ka bala burik lada pensyai ba lada penpang ha ki apostol bat ki nong yathu lupa jong ka testament ka ba thamai te ban snguthu ya ka ni ka jing mayan u Kris ka don kam yang ai phi tang ban wa bat ban pule ya ki jing tho jong ki te ka ai ka ni ka jing thmu bom chukut ka jong blai katkum ka jing pen pau ka ba upol la yo kalong kata ka jing thmu ka ba ublai ula thmu hau Kris Jisu ti ban snguthu ka ai kata ka ba ublai ula thmu hau Kris Jisu ni dan kam ban snguthu shwa ya ka kerdan jong Jesus Christ hak bai dai bat ki ek ibaro ki badan habenang ban perthai salon sar hapo Hebrew kalnong ka ba ningkong ka dekat ka ba ningkong hadu ka ba lai ni pule ublai haba lala keren mendai haki kepatan man daki bon bentan bat haki bon rukam haki nong thulupa haki ne ki sngi ki bakhadu ula keren hangi hau khun ya uba ula thung banong unong yo patang ya ki iki baro da uru la thaw ya ki perthai uba haba ulang ka jingteng shan ka buram jong u bat ka dur hi ka jinglong tan ra jong u bat uba krisyan ya ki iki baro da ka ktien ka bor jong u haba ulala pelong ka jingpen khoj ya ki pop ulap syong haka kti kamon jong uba khrau tam shajrong hakini ki dekhat upol yathu ingi bon bhagi eki phang Jesus Christ ki bala banya rap ingi ban smuthu ya ka kerdan ka jong u hak baidai bat ki jing thau bar u ong ba Jisu ulang utrai jong ki eki bar ka Bible ko ong unong yo patang ya ki eki bar ulang unong thau jong ki iki baro ka Bible ko ang da uru la thau ya ki perthai ulang ukun jablai lane ha ka dur blai ka Bible ko ang ubah ba ulang ka jingteng shan ka buram jong u bat ka dur hi ka jinglong tan rai jong u ulang unong kershan jong ki iki baro ka Bible ko ang ubah kershan ya ki iki baro da ka ktien ka bor jong u ulang unong penem ka Bible ko ang habaw lala pelong ka jing pen khoj ya ki pop ulang unong yasa ka Bible ko ang ula syong ha ka kti kamon jong uba khrau tam shajrong te kumta u Jisu ulang uta da ubala tha ya ki iki baro shu ha kolosai ni pule naba hau la tha ya ki iki baro ha ki benang bat ha ka khandau ki ek bala ban yo i bat ki ek bom la ban yo i
la ki khat lani ki hima lani ki jingsan sha lani ki bor ya ki ek ei barok kan la thau dau bat yau bat ulong menshua ki ek ei barok bat hau ki ek ei barok ki anek lang kolosai kolnong ka baningkong ka dekat ka bakat driu hadu khatnyo tigani ka dekat ka ban biang bau jisu ulang uta da ubala thau ya ki ek ei barok pi jisu ulang pedang jong ka jing pelong ki ek ei barok ki bala thau habnang bara khendau ki bala ban yu bat ki bomla ban yu la ki khat lani ki hima lani ki jing sanchar lani ki bor ki sham ya ka jing dan jong ki ya ka jing ai ne jong ki ya ka jing im jong ki ya ka jing ker khu jong ki how Christ tingin ya pet saka ai deng sham shapang Jesus Christ hapo Yohanes kalong ka baningkong ka dekat ka baningkong hadu ka basau ka Bible ka ong ha ka ba meningkong uladon uktian bad utau uktian uladon bad ublai bad utau uktian ulalong ublai une uladon ha ka ba meningkong bad ublai da u lalong ki ek baro bad lama u amsham lalong ka ei ru ka balalong ha u ladan ka jingem bad kata ka jingem ka lalong ka jing shai jong ki brio ukras ubalong uktian katkum ka dekat ka bakat sa uladan bat ublai nadu ka jing sedang shwa ban thau ye ki baro ni pule ba hau ladan ka jingem bat kata ka jingem lalong ka jing shai jong ki brio haki wei pat ki kenten ka jingem lane ka jingem bom jukut kaladan lane la sham hau kras nadu ka basedang jong ka jing pelong wat nadu shwa ka jing hap jong adam baro ki kan jabaem ki yok pediang ya ka jingem da ki ba ki pediang ya uta ubalong ka jingem ka Bible ka khot yu usim jong ka jingem ki kam kalong ka balai ka dekat ka bakat san kan ne kan kalong ka ta ka jing thumu bom jukut ka ba ublai ula thumu hau Christ Jesus ba ka jingem bat ka jingker khu jong ki jing thau bara an sham hau Christ haki wei pat ki kentian nila ban au hau Christ baro ka jing pelong kalong ka bala kerku nadu bom jukut shadu bom jukut kane kalong ka jing thumu jong blai kalong ka basengu tanan bantep ba ya ka jing thumu baro la penskam da ka jing perkhat Proverbs kalong ka ba arpau ka dekat ka bakat pra ha ka Bible parang ka ong every purpose is established by counsel TPE counsel lani ka jing perkhat lang kalong ka badan kam ban penskam ya ka jing thumu bun ngi ki breu ni thumu ban la ek khlam da dan ka jing perkhat lang la da dei ban ublai lani bat ki para breu hendrai ublai ubakra udadan ka jing perkhat lang udadan ka counsel haba uthumu ban la ek te haka jing perkhat lang ka bakumna ba ublai ulapan skam ya ka jing thumu bom jukut jong bat ka wei bat ka jing kali galong bat no ublai upenlong ya ka jing perkhat lang hato upelong tan marwai ka Bible ka ai ka juba papo sekharaya kalnong ba riu ka dekat ka bakat lai bat ka ong bat ka jing perkhat ka jing sup kan long ha pedeng jongki baro ar kadai hakani ka jing perkhat ka jing sup lani ka council of peace ba ublai ulapan skam ya ka jing thumu bom jukut jong bat hakani ka jing perkhat ka jing sup dan tang arnut ki long blai ki bay shim menta cleansing artaten ndai ublai ukpa bat Jesus Christ khun jong bat kane kalong ka badan kam ban kata namar ban ithu bat ban tip ya ka long renyang jong ublai bat jong Jesus Christ kalong shi benta bat ka jing tip lanne ka jing ithu ka balong ka jing bom jukut ya ka ne phila ban pule apo Yohanes kalong ka bakhanyo ka dekat ka balai
Ublay kum ukle bat ukupan jong Jesus Christ. Ulabo ya kani ka jingtmu hakmat Jesus Christ. Bat ukres kum ukon bala kamar way jong ublay. Upendam bat umunjur ya kata ka jingtmu bom jukut ka ba ublay uladan hakan do anut ka jong. Haka way ka kot nalayok pule ke ka bang asngu ya haba haka bay day bat kani ka benta. Kaong kumne usem jong ki benang salon sar shem lalong marwai ha ka kam ka jing isin ai jong uladan unong so lang unong hilam ubala ban teplot ya ki jing tmu jong bat ulala ban samlam ya ki jing keman jong ha ka ba ai ya ka jing su sha ki jing thau jong ha ka ba meningkong uladan uktian bat utau uktian uladan bat ublai bat utau uktian ulalong ublay. Yohanes kalong kebaningkong ke dekat kebaningkong bat ke baar. Ukres utau kutien ubala kamar way jong ublay. Ulalong shitali bat ukpa bom jukut. Shitali haka jinglong tenrai. Haka jinglong haka jingtmu. Ubatang mauhi ubala bandrum syaki jingya perkat bat ki jingtmu jong ublay. Nakakot patriarch and prophets kasla kabalay pusam. Kumba ublay ulong ka jing bat ubom jukala. Kum taru ka jing tmu bom jukut jong ublay ka penpang ya ka jing bat ka jing janai jong ka jing tmu jong ublay ka balong hau kres barok ka jing pelong kalong ka bala kurku kalong ka baskam bat un pendap janai ru. Kumba ulong da shisha kat kumba ngalamut kumta kan jaru bat kat kumba ngalatmu kumta te kanna. Isaya kalnong kaba katsau kadekat kaba arpusau. Kumba ka jingtmu jong ublay kalong kaba skam. Kumtaru ka jingya perkat ka jingsuk. Hagaba ublay ulapan skam ya ka jingtmu jong kalong kaba skam. Ublay uang ka jingtmu jonga kanyang bat nan le ya ka jingsung bha baro. Isaya kalong kaba saupun rew kadekat kaba shipang. Kalong kaba skam namar ba ublay bat Jesus Christ kialong kawai hak bay day bat kar kompentre kam ya kani ka jingtmu bom jukut. Ukres uang mga bat utaw kupa nialong shitali. Yohanes kalong kaba shipau kadekat kaba laipau. Kadai kat kum kani ka jingtmu bom jukut ba ublay ulathaw ya ki angal habanan. Bat tang ya ki angal hi hendrai yo adam bat ya ka imru lathaw kat kum kani ka jingtmu bom jukut. Mentang ne pech nyau tali ki jinglong jong adam ki ba ula yo no blai man bala thaw yu ka baningkong u adam ulong hakador ublay man ba ublay ula thaw yu adam ula thaw yu banlong kawai batu ka bible kay thu ingi kumne ublay ula ongru tongi ne thaw yu brew hakador jongi kat ba kum ka jingserim jongi hi batkin sengshar halor ki dokha ka duryaw bat halor ki simbanan bat halor ki kenjam rat bat halor ka perthai baro bat halor ki ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khendaw kumta ublay ula thaw yu brew hakadur jong uhi hakadur ublay kan ula thaw yu shenrang bat kenthai ula thaw yaki Genesis kalong ka baningkong kadekhat ka ba arpun rew bat arpun yaw hakadur jong blay amtang hakadur ka ba kenjado hendrai ka ba kenjam siemru kata kamut ka jinglong jong ka mensim u adam kalong kumju kum ka jong blay ka ba khoi bat ka ba bahang man ba blay wa thaw u adam ulong ba hok khlam ka hukum ha Ecclesiastes kalong ka ba nyaw ka dekat ka ba arp khandai ni pule hakmi tangkane bangalasham ba ublay ula thaw hok yu brew ki hendrai kilawat bon ki but ublay sham thaw yu brew kum ubapa hendrai ubah bat ubakhui man ba yau adam la thaw ula long lupa unong yo patang jong ka hok bat ka jing bom chukot
Shem la ai ban yo eki. Lani ban thiet eki. La thau hok yu. Shua ba ublay un hukum ay yu. Shua ba un tip. Lani un kokmu ya kanu ka hukum. Phi bau Adam hi udan ya ka hok jong ublay. Kabala pau sena klem ka hukum. Kaba upol ukran syai. Hapo rom kalnang kabalay. Kadekat kaba arpuai. But ha Genesis kalnang kaba ar kadekat kaba arpusan ni pule. Te kilalong kibal lengkhuj. Baro arngat. Utau breu bat ka tengah jong u. Bat kim syem la sengau la rai. Kilalong kibal lengkhuj. Henry kim syem la sengau la rai. Kamot kum no. Bon ki breu ki sengau thu baklai kan ne. Henry habaong bakilong kibal lengkhuj. Kamot satya ba kimdan ki jingpong. Lani ki janko. Henry kamot ba kimdan ni ki jangpong artificial. Bala thau da ti breu. Watla kilong ki baleng khoi. Ka Bible kai thu ini. Henry kim syem la sngau la rai. Kai ka ba penlong ki ba kinom sngau la rai. Ngangai ba kidan ka jangpong. Lani ka jangkop ka ba ublay u ai ki. Kadai ka jangkop jang ka hok jang Jesus Christ. Ka ba ki angel ha benang ru ki pong. Bat ka ba ngiru ngin sayo. Anda ha ba ngin pong ya ka jingbong put. Bat ka jingbong yap. U Adam hi bat ka em. Kidane kani ka jingpong. Bat kani ka jingpong ka ba pernah jongki. Kalong ka dak bau Jesus Christ u em haki. Bat ba kiai ne hau Jesus Christ. Kabalai u Adam udan ya ka jingmu ju perkat ka ba janai. La ai hau Adam ya kani ka jingmu ju perkat ka ba ya hapsur baru blai. Ni pulih hapo Genesis kalong ka ba ar ka dekat ka ba khat khandai ado arpau. Ka Bible ko ang bat utrai uba ublay ula pelong na ka khandau ya ki merat karang kau bara. Bat ya ki simbenang bara. Bat ula walam ya ki hau Adam ban kmi kumno unbu kertang ya ki. Bat kat kumba utau breu ula bu kertang ya kita ki kenja ba im bara. Kumtahi kalalong ka kertang jongki. Bat u Adam ula bu kertang haki kenja jingri bara. Bat haki simbenang. Bat haki merat bara jong ka khandau. U Adam uyo ya ka jingmu perkat ka baklan. Bat ban sempang jeleu ya ka jing pelong. Bat ban batai ya iwei pi iwei jing thau tek thak kumba ublai ulala ban batai. U khmi ya ki sem. U khmi ya ki merat. Bat ya ki kenyang bara. Bat hantu hi. U sengothu ya ka jinglong ten rai jongki. Bat nangta ubu kerteng ya ki lani u batai ya ka jinglong jongki. Hakata ka jui kerkom. Kaba ublay ulala ban batai. Namar kata nila ban ong ba u Adam hi ulong sitli ban ublay hadu kata ba ka monjong u kalong sitli ban ka monjong ublay. Kabasa la ai u Adam ya ka jinglong sim bat ka jingsen sha. Ha Genesis kalong ka baningkong ka dekat ka ba arpu prang tule. Ublay ula kurkuru yaki bat ublay ula ong haki. Tuda nangka bat tuda nangroy. Bat tuda pendap ya ka khandau. Bat tuda pendam ngon ya ka. Bat tu sensyar halor ki dokha ka duryau. Bat halor ki simbenang. Bat halor ki ki kenja ba imbaro bapar halor ka khandau. Bat u David ru upen scam ya ka ne habau ong. Naba mela pelong yu. Tang khendiat kampo ban yu ublay. Bat mela penpong pang snyat yu. Da ka buram bat ka jing pendan buram. Mela pelong ya u ban yo ka jing sensyar halor ki jinglek ki keti jong ne. Mela bu ya ki ikai bara. Hapo ki sla ka jat jong u. Ublay ula thung yu Adam kum usiam. Jong ne ka perthai. Bat la ai u ya ka jing sensyar ban sensyar halor ki ikai bara. Kabasan u Adam ulang ukhuan jong ublay. Watla yu Adam la thau na ka dawmet jong ka khandau. U Adam hi ulang ukhon jong ublay. Lukas kalnam kabalai ka dekat kabalai pupra. Kabahan reu u Adam ulang ukpa bat nong mikmat jong kajat ben reu baro. Ublay ula thung yu banong ukpa bat unong mikmat jong baro.
Genesis kalnong ko baningkong ka dekat ka ba arpu perang pule biang ublay ula kerkuru yaki bat ublay ula ong haki to dan nangka to dan nangroy bat to da pendap ya ka khandau kat kum ka jingkwa jong ublay u Adam udai ban pendroy bat pendap ya ka ni ka perthai ublay ula thau tang ka wei ka jingem hau Adam bat ula thumu ba langba jong Adam ka jingem ka bahok kan hiar patang haki khun benreu bar langba ka ain penrai jong ka jing hiar patang namar kata habangi ong Adam ngim kran su tang spang wei breu hendrai ya ka jat benreu hi barok awai ka bahinyau Adam ulong ka temple jong blai yau Adam la thau banlong ka temple jong blai Ephesus kalnong ka basaw ka dekat ka bahandriu ka Bible ka ang uway ublay bat ukpa ya bara ubahalor bara bat lengba ya bara bat habara bat hakolosai kalnong ka balay ka dekat ka bakatwe ni pule ha ka ba omla long ugrik bat ujiu a jing otshare bat ka jingbom otshare unong kendong ukenjas kutia umrau ubalajlut Henry ukres ulong baro bat habara kadau bakhong san bau Adam kadai namar ka jing songsa jong ublay hau yau Adam hi la thau banong ka temple ublay ha ka ba ukres un songsa dai na kani kadau ba yau Adam la thau ubahok ubakhoy ubabaha ubajanai ubashitli bat ublay namar bau jis kresru uba hau ulong ubahok, ubakhoy, ubajanay, ubashitli bat ublay. U Adam hi udan ka jingem jong ublay hapo jong u. Kini kilang kita ki jinglang ki bau Adam ulayo man bala thau yu na ublay. Bat ka Bible kay thu ini bahadin ba ublay ula thau ki baro haki hendreu si kenthop yu breu. Ublay ula sngau bae ban khmi ya ka jing penlong jong u. Bat ula ong daki ketian lajong kala bahaya ladakat ublay ubatai ubreu kum ubabahaya ilaban sengus kam ba ubreu ha ka ba meningkong ulong ubajanai klam jing duna kane ka pen ba ka jing thmu bom jukut jong ublay kalong ka bajanai ka jing em jong Adam ha ki liang baro ka shong ha ka jing thmu bom jukut ba hau kres ka jing pelong baro kalong ka bala kerku ban supun kan mau ngakwa banwan ra biang kini ki mat harum ba man ba ublay ula thau yu Adam ulong khun jong ublay ulong shitli bat ublay ulong ha ka dur jong ublay kata kamut ulong ubabaha ubai ubajanai ubahok ubakhoy ulong ubahok klam ka hukum lak penkop bat penpong pang singat daki daka buram bat daka jing pendan buram la ai ha uban sensyar halor ki ai bara ke badan ha ka perthai udan ya ka jing em bom jukut ulong ka temple ublay kata kamut ukres u em ha u ki jing ka khu baro ki bau Adam udan ki shong ha ukres nadu ka long renyang jong u ka jing em bom jukut ka jing long ka wei bat ublay ka jing long sim bat ka jing keman jong u kam shong ha ka ai ka ba ula hendrai ha ukres tekat bau Adam usumar bat penat ya ka jing dai jong u baru blai baro ki ba ula yok dang kini ai long ki jong u bat kani kalong kumju bat ki jing thau baro kentup ya ki angan baro ki jing kerku kimla ban long sha ba jong kres kumbau kres ula ong shisin to yai ne hanga bat manga hapi kumba ka tanat kamla ban seiso an ladihi lamda kayai ne hau ding so wan kumta maphiru lamda phiyai ne hanga manga long ding so wan maphi kitnat uta ubayai ne hanga bat manga u uta seiso shibun nabakla manga phimla le ai ruam Yohanes kalnong ka bakhat san ka dekat ka basaw bat ka basan banyo ya ka jing em bom jukut ya ka jinglong khoj bat ya ka jinglong ka wei bat ublai u Adam shamla dan kam ban le ai lan ne ban thit ki
Ublay syam labu kanu ka kundan yo Adam. Adam ulayok pedang kum ki jing ai so ba no ublay. Bara kalong da ka jing ai. Henry kadan kawai ka kundan ka ba ublay ubu. Bat ha ka bai dai bat kani. Akwa ai pi ba pin pen sha skor. Yo pi kum so thu bakla. Bat kani ka dai spang ka kundan jong ka jing ai ba jing ko mo. Bat ha ka bai dai bat kani ka kundan. Kalong kum ne. Balada Adam uyai ne abad ublay. Ki ai baro ki ba ulay yo no ublay. Ki nyai long ki jong. Henry lada yai ne. Ki ai baro ki ba ulay yo no ublay. Ki nom long shu jong ki jong Henry unduk no. Bat kumbang ite baro. Ka jing ai ne kapau ha ka jingat bat ka jing ko mo. Bat ka jing bom yai ne pat kapau ha ka jing bom ngat bat ka jing bom ko mo. Ka jing keman bom jukut jong Adam bat ka im. Ka syong ha ka jing ai ne jong ki. Ha ka jing ai dai jong ki baru kres. Syapang kene ka kendan ni Syam apo Genesis kalnong ka baar ka dekat ka bakan rew adu kat nyo. Baru try uba ublay ulah hukum ya uta ubrew udaong. Na udeng baro ha ka kper da ka babam melak ban bam ai. Henry na udeng ka jingtep ya ka babaha bare ka basniu. Menom yok bam na u. Na bahal kata kasengi bamen bam na u. Da kabayap menyap shisha. Balai sha. Lada u Adam un bam nu ding Adam un yap no. Lada u Adam un bam yau nu ding. Un yap. Am namar ba kadan ka bi hau nu so. Jong nu ding. Ka jingtep ya kababaha ber kabasniu. Henry un yap. Namar ba ka jingbom ko ngu lani kapop. Kapan ya kelat yu na ublay. Ubalong utenrai jong ka jing imbom jukut. Ukres bat ublay. Kim ban se ban mi na Adam. Ladau Adam sengo bhasyu yaki. Kalong namar ba ublay ulong ka jing e. Bat ubom jupen bor. Kani ka jing ya kelat. Kan penjat ya ka dur ublay hau. Bat kan penjat ya ka jing ya day jong u. Bat ublay. Bat namar ba ka jing im ka syong. Hau kres. Kumta kajingnya kelat no kres. Kan wanra ya kajingnya. Usaitan utip ya kane. Namar baula dapmat. Ya kane kajingnya Syam habenang. Bat ukwa ya ki wairu bakin haplang kumju. Tungin dapat ya kini ki tien ki jong usaitan. Ki ba ukran ya ke em. Genesis kalnang kabalai kedekat kebasaw berkebasan. Ke Bible ke om. Te uta ubesen ula ong hakata kabril. Pin yap na shisha. Namar ublay utip. Bahagata kasengi ba pin bam na u. Unsa penpet ya ki kemat jong pi. Ba pin long kum ki blay. Ki ba tep ya ka babaha bat kabasniu. Haki way bat ki kentien. Usoita nu ong ya ke em. Ba ka jing ya klat nu ublay. Kanong wanra ya ka jing yap. Ka jing im hi kam syong hu ublay. Ya ka jing im lak ban Syam haway pak. Kani kalong, kajing halek persyak direct, ya kajing temu bom jukut jong blay. Bahau kres, ki iki baro kinlong ki balakurku. Baro armut, u Adam bat ke im, ki hap ha kani kajing pensyoy jong suitan. Bat ha kajaka bakin jiet ban kok ngu yu blay. Bat ban penek ya kajing day jong ki baru blay. Kila jiet, banum kok ngu, bat ban penek kelat ya lade, nau blay. Ha kabay day bat kani kabenta, Syapang kajing hab jong Adam. Ngin saya pulih kambnya. Hakawai pat kajing pulih. Henry ban syukran kelum. Syapang kajing hab jong Adam. U Adam hadin ba ula lepot. Kei ka ba ula duk na along. Ukras. Da kajing bom ko ngu. U Adam ula kut na banlong ka temple jong ublay. Te kumta kajing temu jong kajing penem. Kabala dawa ya kajing hindu jong ublay. Yau kun bala kamarwai. Kalong ban taipat. Ya ke temple hau brew. Kenang bau ublay lang bau kres. Nak ban impak haki brew. Ningkong yu anes kalong kebasaw kedekat kebakandai. Ke Bible ke om. Haka ne lapan pau sina ya kajing e ublay hangi. Ba ublay ulapa ya la ukun bala kamarwai syakani kepertai. Bangin yo im da'u. Pi hadukat nu blay i jangai pi. Kamut kum nupat haba ong ba ngin yo im da'u.
Ngina phai biang shapo Ephesus kalong kebalai ka dekat ka bakhatwai khan reu bat khat nyau ka Bible ka ong kat bakum ka jing thmu bom jukut ya ka ba ula thmu hau Christ Jisu ubau trai jong bada ka dekat ba khan reu batai ka ei kani ka jing thmu bom jukut dekat ba khan reu ka ong baun ai phi kat bakum kata ka jing khan rai spa ka buram jong baun pen khlanya phi bat ka bor da sem jong hau breu ba shapo bau Christ shong da ka jingai haki da nut jong phi but ningkong kuren kalnong ka balai dekat bakhan reu haduk khan nyau ka Bible ka ong phi phim tep ba philong ka ying shong blai but ba umun sem blai usong sa hapo jong phi tela da no ru upun jat ya kata ka ying shong blai yau ta kan ublai un sa punjat namar kata ka ying shong ublai kalong ka bakhui ka balong mapi kan ti kalong ka basyai ba balang ba ka jingwan long breu ka jong Jesus Christ Christ lala ban imbyang haki breu bat habau Christ u em haki breu kalong ka temple ka jong ublai namar ba ha ka ba Christ u em hanta ublai ru u em ka Bible ka ong ba ublai u em hau Christ but ba lang bau Christ ublai lala ban imbyang hapo jongi namar kata ya ka kertang jong Jesus Christ laong Emmanuel ka balong habala batai ublai lambat ni kane ka jing shisha kalong ka basngo tanat shisha bantep hatu kalong kum ta bat phi kadang ka wek ka jing tho ka bang kwa ban pule khmat jong phi manta namar bang sutana bat namar ba kaya hapsur bat ka ba ka Bible ka hikai ka ongkum ne nadu ki arta bom jukut kala long ka jing thmu jong ublai ba baro ki jing thau nadu ki angal sarap ba pharnai bat ba khoi hadu ubreu ki dai ban long ka temple ha ka ba unong thau usongsa namar ka pop ka jaj ban reu kala sang no ban long ka temple na ka banta ublai bala pendum bat pentingit da ka jing sneu ka donu ubreu kampan pausu ya ka buram jong uta uba kenjap lai hendrai da ka jingwan long breu jong khun ublai ya ka jing thmu jong ka benang la pendap ublai usongsa ha ka jinglong breu bat lengba ka jingai ei ka bapen em ka donu jong breu kala kala long biang ka temple jong ublai ula thmu ba ka temple ha Jerusalem kan yai long ka saki ya ka jingkut badan buram ka bala ple na ka benta ka wai pa ka wai ka munsem Henry ki jiu kem shima sngotu ya ka jingmut jong kata ka jingtai ya ka ba kilang nyau kor da ka jing sarong kem shim la pendam melade kum ki temple ba khoi na ka benta munsem jong blai ki phalau jong ka temple ha Jerusalem ki bala pendap da ka jing khan wen bat ki kam khayi bam khoi ki mi pli shisha ya ka temple jong ka donut ka bala pentingit da ka jingdan jong ka jingkwa brai ba auria bat ki jing perkhat bom khoi ha ka jing pen khoi ya ka temple na ki nong ede thit jong ka perthai u Jisu ulapen bana ya ka kam jong u ban pen khoi ya ka donut na ka jing pen tengit jong ka pop na ki jing thrang ba kanja perthai ki jingkwa brai ba khwan lade ki jing len ba sneu ki ba pen put plak ya ka munsim phi ka jing thmu jong ublai yani kamde tang bu unsui along par lok bat ni handai bu unsong sa hangi haba nga ong kumta aklamot ba ublai u im haki ding ki se lane haki jing thau bum stan am kumta ka jing shong sa jong blai kalong haki angal bat haki breu habaro ki bangila ban khot kum ki khun jong blai kumba nilai i mana ka Bible kai thu ingi ba ka jing em hi ka dan tang hu Christ ha u la dan ka jing em barlam dan ni dan yu minum dan ya ka jing em bom jukut bara ki khun jong blai ki bala ban yi bat ki bom la ban yu i ki long ki nong yo ban ta ya ka jing em bom jukut tang la da ki dan yo Christ ha po jong ki ka Bible kai thu ba u blai u la ji te ni hu Christ Timothy iway khandai ka Bible ka ong ubala pen imengi bat ubala khot engi da ka jing khot ba khui
om kat bakum ki jing le jongi henrei kat bakum ka jing thumu bat ka jing ai jong uhi ya ka ba ula ai hangi hau Chris Jisu menchua ki ya bom jukut bat ka jing kli ka banga kwa ban kli phi kalong hatu phidan yu Chris hatu Chris u ema phi hatu phila pudyang ya u ka da no jong phi lada phim pat simla le ekata hasnga pe kini ki kinten jong Jesus Christ habau ong hakmi ngayang ha ka jingkhang bat ngatit lada unu nuru unyo sngau ya ka ktin jonga bat un ple ya kata ka jingkhang ngan wan rong hapo ha u bat ngan ya khawai met lambat u bat ma u lambat nga hatu phio sngau ya kini ki sur jong Jesus Christ habau tiet ha ka donut jong phi kan mau ba unum rung da ka bor phi ku ki men ki para jonga Jesus Christ u e ja phi u kwa ban emma phi namaru sngau bha ban yu i ba phin kman khama jong u barobor kalong ka basisha ba kamdan da ka wai pat kalenti ba phila ban kman janai laj na u na ngai kan ka khubor kalong ka jingkar khu ya phi bat nga dwai bo blem nyai shana phi barobor to blem kur khu kar ha ya phi tat hadu bang ne shampa ku blai shibu